Kubor nakaslem jong Nongsaiñ Hima. Manomtut kekam kejam nama kejingrom biang ke boarding. One shaka orange electrical long sopo nongtrei nakabenta ki diesel generator. MDC Sohryngkham Bah Pynïaid Sing Syiem belong chairman Khasi Hills Autonomous District Council Khasi Palei leit ban jingïarap paidbah thaiñ Umpling kiba trei kikam NREGS. Uniu MDC lano senyang di jiada slap syakumba sispa prapongot kinong trei NREGS kenaman pendunai gijing jungki bagi trei kikam kijam. Hagani gesi Bah Pynïaid ula jurip ru gijing snai gisurok kinala bat kundro. Ki samla contation bang ki bay trei job card dang shen hatu ko sngi ngai kendu kat tu kan ni ki long kemi ki bay dan lang hang ni ki long ba tek seng ni bay trei job card phantam gani ka mariang mo ka slap ke si bangin trei ringkat pakai shetri kan kham jinjar te la dangin yo le si kumi ki kenjarin put ban yadan slap singin khamla ban pendap iki kam ki bobon tengaru ngala suya hap ye kata bat marmar hi ngala phone ni ki badai ban le ikini ke benta ban wanra ikini ke supply ngong wanra ki raincoat ki babha ya kebangan yo ban ai ikini ki job card holder support shnong umpling te dei nakata kadau bangi yo ban yalum lang kumni menta kini ke sngi ya kebangan yo ban IT ya kini ki raincoat hai irang ba shnong namar kumbang yo jingtip iki job card holders ki don kumbashi spa prapungun te hrei hangni la shubu lamsam be arspa kirin kut la datam ne duna kinjat le se kandon kata teh re subha ban pentip le se dadan jing duna badan le se ki bam patjo te ki arjat kini kirin kut dan ki kirin kut ki balong basu tap bin na lor ki balong frok dan ki kirin kut ki badan jaket ki patulun kumta te sluban penpau ya kajing sulkemen bangayo banyak tunduk markmat bati kumki job card holders namar pila trei shitom nam takashnong pila ya du thia du dem la se ban wat ban perkhat sanu kalat ngkat pen trei lang takashnong nam takajingbit jingbiang jing paidbah hibaro.